iba pher shisha. Iyong bain laban ng khlem mga Hynrei mynta lait madangot bayi na khlad. Hynrei Tip thar shawei jingialang samla. Panyoya jingieid shisha mynta long kumba kang sorkar shisha. Punsa thik Masi suda permanen pospat duna. Jingialang samla kajuk mynta long thik kumba sharai Masi shisha. Lada phin sharai ba Hangta kistang bansat ma Kham labun khlad suri ba thak yakipon Panyoya jingieid shisha mynta long kumba kang sorkar shisha. Punsa thik Masi suda permanen pospat duna. Jingieid mynta long kumlutut kadang don hajang patut. Pitang shudong kam hajay lastang banwat new device. Kham iba style lait yabun sa kinong apply. Panyoya jingieid shisha mynta long kumba kang sorkar shisha. Punsa thik Masi suda permanen pospat duna. Jingieid mynta long kumlutut kadang don hajang patut. Pitang shudong kam hajay lastang banwat new device. Kham iba style lait yabun sa kinong apply. Panyoya jingieid shisha mynta long kumba kang sorkar shisha. Punsa thik Masi suda permanen